haba piyo mat ya gejingpang hakamet gejingpi pilej sa doktor bansim dawai ki doktor jungpi ki check ki pi ki ai ki dawai bat kumjuru yolese ki ai ki injection hato kato gejing check jong doktor lane gejing ai jong doktor ki dawai lane ya kato ka injection ke ba ki doktor ki ai pi kapan kot na em pi mar hakato ka klemat ngatharai ba kasimpor haba piyo dawai na ki doktor haba piyo injection haba piyo ki e gejing ptha na ki doktor kasimpor ye pi banyo ya gejing koi gejing khia lane ka to gejing pang jung pi kasimpor banja na ka met gejing pi kadon ka we ka jingchia ka ba ngasa kan mau ha gejing em gejunga haba ngawan ningkong hangni ngayoken du gi bro gi ba pawan duai hanga haba ngasdang banduai ka e ka ba wan ha ka jumur ka jing perkhat ka junga ban keli ya ka jing keli hato pi ngej na em haba ngi duai nak banta jung pi yo ya ka jing koj kito ki bro ki ba wan ha khma junga ki ong ba duai shwa father lada uneu khon junga u koj lane ka koj ngin ngej ya kata ko hanmen ko para balai ngai ya kine kinuksa khmat jungpi but nak banta ya ladero katkum ka gospel ka bangios ngeo manta ka sngi ngi haban sngo thu shai ba habangi wan khmat utrai ban bu yala ka jong ka jingpang ka jing sitam banai ti ya kita ke jing e ke jing jinjar ke jingi banai ti ya kita ke jing sneu ke jingi ne kano ka ba ngi yomat ha ke jing em ke jingi ladai ka jingpang ka jing sitam haba piwan khmat utrai piwan banduai piwan ban kerpad hu hato hakata klemat pila banyo ye ke jingkot ngatharai ba nalade ngong em dalade ru em hakata klemat ka ba piduai dalade pinomyo ye ke jingkot haba pilej hakmat kinong duai ru kumju ngatharai haba pilej kerpad ye kinong duai se nakabanta junga ladau to nong duai ngatharai ba tang hakato kasin ka ba unong duai nakabanta jungpi ngam tharai ba pinyo ya gejingkoj hoj don ki khap don ki banta haba kinong duai lane habangi duai ngiyo ya gejingkoj gejingkhia hakato khlemat lane hakato kopor han rei bon sin ko han men ko para ngi haban snuthu bat ngi haban tep ya gane tang sisin wana khmat jong trai habangi duai khmat jungu habangi yeng habangi dem khosu habangi piar ya laki jong kikti habangi ken ot ya ki jing ruai laki sam ke jungi ngatharai ba ka jingkoj ka jingkhia ka ba pidon kam lane kano ka ba pipan no trai kan nom urlong ha ka to ko por lane ha ka to khlemat ka don la ka jong ka process kumbang iya ka gospel mamanta ka sngi une ubru bomala lawan rayu shakmaru jesu u jesu ubadi u rakti haba ubadi u rakti u yalami u shabar jong kasnong haba yalami u shabar jong kasnong u penon kam na ki umpnia ki jung u banta ki khmar ki jung u hadin kata ukta da ki kti ki jung u hakasin penon kong i bo jesu ong piu i nem uang yo i malumala ngai i ki bru bakiyat ki longkum ki ding hadin kata sachi sinu jisu ukta biang yu uduai biang na kabanta jungu hadin kata ngi i baune breu uyo ya kata ka jing yo i ka basai kedar aleni uyo ya ka jing ka bapura ngi yo i ko hanmen ko para kane ka jing le jong jisu ha bayadai bat ka jing pen ko yaw ne breu bamanla ka yathu sai yang abade pi ka jing kot ka jing khia ka bangi kwa banyo no trai ka don la ka jong ka process lane ka ta ki banta ka kumjuru lada nga kwa ban kala ka bamut lane ban ino yi ka jing em barim lane ka jing em barunar jing em basneu ka junga shis ngi ngam la ban i dangawan akhmadu trai ngawan banduai mentakas ngi dalele ngam dai ban khmilanti ba ngalaban i ya ka to ka jing sneu lane ka pop ka junga ka shimpor Shibnai, yolese, arbnai yolese shisnam. Henry ko hanmen ko para kata ke jing yai ne junga ba jung pi ban wan khmat jong turai ban IT la de kan sa yo la kata ke benta la ne ka process ban yo ya kata ke jing kot ke jing khia hakamat ke jung pi ne hakaman sim ke jung pi lani la da pi kwa ka jing kala ke bamut
pin sa yo ya kata lada ngi ya ne ban bat ya kiti ki jung try la ne ngi sha ya ladi bau try un bat ya kiti ki jungi bau le la kita ki proses ki jungu ba bang mangi ngin yo ya kata ki jing kot ki jing kya kanai kadai kamat puson ke banengkong ke bang aku aban pasyat di pi ha kanai ka step ko hanmen ko para ke baar ke ba ngaku aban pasyat di pi kadai kanai ka lain ke ba khadu ke ba ujisu wong hau ne bru ba mala ujisu wong yu hadin bola pun ko yu da lele wat le rung hapo kasnong kamud ayu ke ujisu ubad ya kri jong ne bru ulayalam yu shabar jong kasnong ban mentau lapon ko yu sachisin wong yu wat le rung hapo kasnong sachisin kamud ayu une bru hato umdon kam kibru kiba imlang salang hato umdon kam kibru hapo kasnong ka thau omdei kata ka bau jisu kwa ban thau la ne ban kedeu yang abadi pi la ne kamdei kata ka jingle rung ka junga ka jungpi hapo kasnong ka jungi sachisin kamdei kata ka bau jisu thau la ne kwa ban hikai yangi henry ukwa yangi banangin ong ko hanmen ko para lada pilayo ya ka jingkot na ka jingpang ka jungpi la ne pilayo ya kata ka bor ban kelak bamut na ka jing imbarem jungpi ken mau pimdei shu ban lek pai ya kito kijing auria jungpi ya gitu kijing sneu kiba pila yamat lane kiba pila le hakisingi kiba baladam pimdei shu ban le rung lane ban le biang ya gitu namar kito kikang lat ya pi ban yo i ya kijing shai jung trai namar kito kijing imbarim jungpi kijing imbarunar kijing imbapop kijungpi kijing ting kijungpi ki kang lat ya pi ban yo mat ya kijing eit kijung trai ban yo mat ya kata kijing koi kijung trai dein mata karau jisu uang hanga pada piru kumju haba pila yamat ya ke bor jong trai ya ke jingkot ke jingkia ne ke jingkelak bamut lani haba pila light na kita ke jing ke jinjar ke ba pi yamat ke jing em ke jing pi kan mau pimdei shu ban light pai sha kito ke jing em barem jing pi namar kito jing em barem jing pi ki pen long ye pi ban yamat ya kito ke jingpang ban yamat ya kito ke jing sha temrau ha ke pop lani hakino kino ke jing sneu jong ke jing em kane ke bau jisu ukwa ban hikai yangi kaba khadu pat ko hanmen ko para kaba ngaku aban sim nakalain ke badangkong kaba ngiyos ngeu naga gospel don ki brew ki bayalam ya une ubrew bamala dalade syamwan hau jisu hanrei don katto kane ki brew ki bayalam ya u sha u jisu kane kamat pusan kaba ngaku aban sim nakbanta yalade bat nakbanta jung pi iwe paiwe token nginwat ya ki perlok ki jungi ya ki prabreu ki bang yusong isa harangkat ki bala ban yalam yang isau jisu omdei ki breu ki bala ban yalam yang i shaki jingsnu lane shaki weipat ki jinglong jong kana ka pertai hanrai token nginjit ya ki breu ki bala ban yalam yang i ki bala ban kedeu yang i sha jisu namar ladangi don kum kita ki parlok ladangi don kum kita ki pramarjan klempep ngin sayomat ya ke borjong turai ha ke jing em ke jungi but ken mau dalade hero kumju ngimdei banlong kita ki brew ki baya lambakla ya kisha ki weipat ki jinglong jong kana pertai hanrei to ken ngin long kita ki parlok nak banta ki weipat bangiru ngilaban ya lam ki shau jisu kenang makin yomat ya kata ke jingkot ya ke jingkia bakin yomat ya kata ke bor ke jungblai ha ke jing em ke jongki jar kabrip lagi jongki kmat hala ke jong ke danut ke mensim ke jungpi IT yalade kenang ba ngilaban but ya kine kita kilai teli ke jing hikai ki ba ujisu hikai ngi lengba ke gospel bementa ke sngi kotra jisu isne yangi kotra jisu Yarab bekerjaan yangi aibor yangi ken kenang ba mengingi laban wan syame kenang ba mengingi laban yomat ya kebor ke jongme yan yoro ya Jesus Christ. Amen.